ka Hynñiewtrep Awakening National Movement, HANM, ha ka 11 tarik Lber, ha kaba ai jingkren ha kane ka sngi u Bah Bawan Nongsiej u la ong ba ka jingjia sha Ri Lum Garo katba ki bar jylla ki dang pyni bor ha Ri Lum Garo, ka HANM Seng Kmie ka pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia bad ka jingsngewsih halor ka jingjia ha Ri Lum Garo, kaba ki nongmihkhmat ki dei kiba na bar jylla ba kim dei kiba na Ri Khasi Jaiñtia. Sha Ri Lum Garo, lada bad katba ki bar jylla, ki bar ri ki dang pyni bor ïa ki paradoh parasnam, ïa ki para Garo ba don hapoh Ri Lum Garo, ba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Phi i, kaei kine ki jingjia baroh ba sa jia kumne ka long ba naduh ba sdang la bakla ha ki nongïalam ki jong ngi. Ym tang hapoh Ri Lum Garo kine ki jia, hynrei wat hapoh Khasi Jaiñtia ruh kine ki jia. Mynshuwa la ïoh hapoh Khasi Jaiñtia ruh da ki dang mihkhmat ki bym dei ki trai jylla ne ki bar jylla. Bad kumjuh ruh hapoh Jaiñtia Hills. Ka jingjia hi kaba pynlyngngoh, pynsah umdum ka long ba ngi ïohi ba ki bar jylla lane ki mynder ki wan kiew sha ka ri jong ngi lyngba ka kam khaïi pateng. Bad kaba sngewsih tam ka long ba ki wan ruh ban shong lok ïa ki trai jylla hapoh ka jylla Meghalaya. Kane ka long ka khubor ba shai bad ka jingkyrpad ruh ka liang ka seng sha ka bor jong ka aiñ bad kumjuh sha ki District Council ba phi dei ban pynmih noh ka aiñ kyndon ba yn ym kheiñ ïa sati shuh ïa kito ki kynthei kiba ïoh lok ki bar jylla. Pynduh noh ïa ki ki jong ka sati ba kheiñ kyrpang shuh ïa ki. Namar hapoh ka jylla jong ngi, naduh ba ka jylla Meghalaya ka la ïoh ka jong ka jylla na sorkar Assam, mynta la 53 snem naduh ba ïoh ka jylla jong ka Meghalaya ka la don ïa ka Sixth Schedule ha baroh ki autonomous, ha tylli ki jaka, hapoh Jaintia Hills, West Jaintia Hills, Khasi Hills bad Garo Hills. Kine ki Sixth Schedule la ithuh naduh ka Constitution of India ïa ka jinglong kyrpang jong ki riewlum, ki tribal. Ngi dei ban ïoh ka jingïada ba kyrpang, ka jingithuh ba kyrpang ban ïada ïa ka kti synshar, ka khadar, kumjuh ruh ha ki pateng. Ki long trai ha la ka jong ka jylla ba hapoh Sixth Schedule. Hynrei hynrei haba ngi phai mynta pat ngi i pynban ba u bar jylla u wan knieh noh, u wan thmu ban ïoh roit ïa ka hok longtrai longtrai jong ka jylla hi baroh kawei. Te na ka liang ka seng ngi ka sngewbha khubor sha ka sorkar Meghalaya ba lada kumno kumno ruh ngim kwah shuh shisien ba kan mih ka jingpynshai hapoh ka jylla baroh kawei. Te kaba ngi khubor ba shai, na ka liang ka seng ngi phah khubor ba phi dei ban ai noh ka ILP immediately hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar snem ba mynshuwa ba leh ruh, sorkar British ruh ka dang phah ka ILP, hynrei ym pat implement ïa ka haduh mynta ruh. Ngi dang sah ha ka tyrha, ngi dang sah ha ka umdum. Namar ba ngim lah peit ka issue mynta, ka jingjyllei, influx, ka jingrung ka thep bar jylla hapoh ka jylla jong ngi ka long kaba ma shisha. Haba ngi phai, mesti kumno phi, haba ngi phai ha u snem 2016, na ka liang ka seng HANM ngi la leit ban kyndang ïa kawei ka ïing sah jong ki khun Muslim hapoh South Shillong. Ha kato ka sngi haba ka seng ka leit ka khara, ngi ïoh complain, ngi ïoh ka jingsuba na ki khar Bangla kiba sah beaiñ hapoh South Shillong te. Hynrei ngi shem na ka seng ngi lap ka ïing ba don ba long ba sah tang lai ngut, hynrei ki don 40 ngut. Te kine ki ka daw ka long ba shi ki aiñ ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban kam ki aiñ ba dei kyrpang ïa ngi kum ka jait briew hi. Namar haba ngi phai ka jylla jong ngi mynta ngi Khasi ngi don shitrok, hynrei haba ngi phai ha bun ki liang pat, wat ki jaka sor ruh u bar jylla u la bun, u la roi bun ïa ngi. Te kumta hi na ka liang ka seng ka pynpaw ka jingbitar ba lada Kine kiei ki dang jia ha ka sngi ban wan, na kane ka seng ruh ka kloi ban ïaleh ban ïada para Garo hapoh Ri-lum Garo. Haba ngi phai sha ka influx, ka jingkyrthep ka ki bar jylla haduh ha ïew ha hat ka hima pateng la kane ruh bar jylla. Nyngkong wan kum u nongbylla, wan pyndem kum u nongtrei. Hynrei ynda hadien pat u la shai, u shim kabu, u mut ban ïuh roit. Wat ha ka sngi mynta ngi ruh wat ka jingim u shim. Ym tang hapoh Ri-lum Garo kane ka jia ei, hynrei kynmaw kane ka jia ruh ha ki thaiñ border. Ha Mawkyrwat ngi phai, ha ngi phai sha thaiñ border, ka jingïap ki mynsiem builui ïap ei hangtei. Kaei ka daw kaba long? Dei namar ka jingdukok jong sorkar Meghalaya hi. Te kumta hi ka seng ngi phah ka jingpynshai sorkar ba ngim kwah shuh ïa ka jingumslam lane phi pynbor ïa ka jingumslam, ka shong ha phi ka sorkar. Lada phi kwah ka jingsuk hapoh ka jylla, pyndonkam noh, pyndonkam noh ïa ki aiñ, kum ka ILP, pyndonkam palat palat kumta ka siem da hapoh ka jylla jong ngi. Kumba shu ong mynne ba na ka liang phi ki press phi kylli ba don em napoh Garo Hills kiba support ha ka ILP. Pynïathuh ïa phi, ka seng HANM la arsien kynthih ka la leit sha nongbah Delhi ban tied jingkhang ïa ka sorkar India ban dawa ïa ki jingmut jura jaitbynriew. Ka ILP ka ktien Khasi pat bad u Assam, ka pdeng ka Meghalaya bad Assam. Kane ka long support ruh na ki paidbah ba don hapoh Garo. Kumba ïathuh na ka liang seng, namar ngi ka HANM u mut Hynñiewtrep Achik National Movement, ngi don lang ki paid Garo. Para Garo ki khot jong ngi hapoh Garo Hills, ki don hapoh Tura, ki don hapoh Mawbah. Mynta ka daw ngi sdang ka mynsiem ba sngewkhia. Ym tang ba ngi sngewbha ba kim support ILP, hynrei ngi ïa sngewbha, ngi skhem ruh ba ki paid Garo ruh ki donkam ILP. Te kane ka long ka jingpynsngewkhia, ka jingpynriew noh ïa ngi kum ka jylla baroh kawei, ba khamtam hapoh ka jylla, hapoh ka Khasi Jaiñtia ruh ba ngi long kiba husiar bad ngi dei ban long kiba bynñiaw ba ngin ym ailad, ngin peit ba ka jingwan rung kyrthep ki bar jylla, ngin ïohsngew sha ka sngi hapoh Shillong, ym tang Shillong, ha Jaiñtia ne ha Hoi ha Nongrum, ïoh ka jia kumba jia hapoh Garo Hills. Te kata ka daw ka seng ka ma lypa ïa kito ki briew kiba jum lien ban ïalam ïa ki bar jylla, ban ïalam bylla hapoh ka jylla jong ngi, bad kumjuh ruh ïa kito kiba ju pynrieh ïa ki bar jylla, ki seng kyrshah jong ki. Kane ka long ka jingmaham ïa ki ruh. Namar ïa ki kiba da u bar jylla. Te kata ka daw sa shisien pat ka main point man ka sha sorkar bad sha ka District Council ba pynlong noh ïa ka aiñ, treikam noh ïa ka aiñ ba ym ithuh shuh ïa kito ki longkmie, ki thei Khasi, Garo, Jaiñtia bad Bhoi. Ba lada ki ïoh lok, dei bym dei ki trai jylla, ïoh lok lyndet ïa ki, ym kheiñ noh, bad ym shu trai, ym kheiñ shuh ïa ki Khasi, dei ngin pynduh ïa ki, ym shu long kyrpang ki, kata ngin pynduh noh ïa ki jong ki. Ba namar ba lada ka nang jia sha kane, ngin tip sha ka sngi ba ngim kwah ba ka jylla Meghalaya kan kylla kum ka jylla Tripura. Namar haba ngi phai sha Tripura ruh ngi ïohi ba u nong trai jaka, trai muluk, trai sngewthaw, u kular marwei ha la ka jong ka ri. Te tang ngi tip bad ha kyrpad sha ka jaitbynriew ba nang shakhmat ngi long ba la khreh, ba ngi long ba pynngor, ba hangno ka bynta ka liang ngi tip ba ha ka jylla hapoh sor Shillong ka jingbun bar jylla ka long ba i ma. Kumta